Now PCN yang kejan miet ngena pai biang syagi benta jong kubor. Ka Synjuk ki Khlieh Nongsynshar ka Sohra Civil Subdivision rengkat bad UMDC ka Sohra uba Titus Tarwel Khan. Hagasni baar jong katayo kilale Iakynduh yo menteri rang ba kejelau Conrad kongkal Sangma halor kejing Hiar ka yo kokot aga Thaiñ barok kawai. Na kejing khang gi kam jung okai kejing pangring suai ka company MCCL bat kiwe-kiwe. Hakni kejing Iakynduh ki Khlieh Nongsynshar ka Sohra Civil Subdivision kila keren sani bahabat menteri rang ba kejela halor kejing ki badan hapo ka MCCL. Haba pentip bana kaliang jogi Khlieh Nongsynshar kidang kwa ban yo ba kani ke karkhana pen mi do bilat jong ko sarkar kandang beteng ban yang na ka benta ki pat ba jong ka Thaiñ. Nalor kani kila pen sngoru kejing jogi nong tre kani ke karkhana kibala du tulap mentala bun benai ha ka bana kaliang jong menteri rang ba kejela ula kular ban sa simkhiano ban pelat ke tulap jogi nong tre haswa jong ka Christmas. Batru ban sakwat keren biang ya ke Synjuk na kebenta kijing ki bede ba ka karkhana. Kini ki Khlieh Nongsynshar kle keren ru halor ke jing Hiar ha ka yo ka kot jong ka Thaiñ na ka jing khang kerdap ye ki jaka jungok kai bat kerpat yo menteri rang ba on khmi lem ye kani kebenta na kebenta ka bet ka biang jogi pat ba. Ha kani ke jing Iakynduh la thu ba menteri rang ba ka jelau la pentip ba ka sarkar jela kladap bu ya kamang tengka ka bakot nyau spak kelur tengka. Ban pelut syagi kam jungok kai perthai ha ka Thaiñ Sohra bakan thop ya ka jingte ya ka heritage village ha Sohra bat ban pentre ya ki we ki kam penroi ki bedon benta ba ka kam jungok kai kun thop ya ka jing sna bahano ya ka surok na tengar sya Sohra ban sna ya ka jing king ya kejat na mau kudok sya swear bat ki we halor ka kam ti do yong menteri rang ba kejela ula ai ke jing kulari ki Khlieh Nongsynshar jong ka Thaiñ ba on sabu no ya ka we ke jaka ai jing hikai ke bakar pang ya ki nong ti do yong ka Thaiñ Sohra bakin sampang halor ki kam ki bede ba ke jing ti yo niu mar po khndo kun thop ya ke jing apply ya ki mining lease bat ki we ka major investment hakini ki snam ki banwan kandai hakaliang jong ka tourism ba kum juru jong ki surok ngilai keren ni kejing sniu jong kesurok nadu na tengar hadu hasora pada kani na kaliang ship minister ula yathu bala sanction ya ka pisa ka bathamai na ka bantaban penthamai ya kani kesurok bat hakaju ka por ula yathu ba kiladon ki project ki bahe numnu ban promote ya ka tourism bakata kalong ban snai ka heritage village hapo Sohra nang taban snai goi ke jingking ha po jingking mau kedok kaban penyaso ya ka mau kedok viewpoint bat ka swear snong swear ha kaban don ke jingking ya kijat jong ki pai ba jong ki nong pek kai ban pek ki jaka ki internet jong ka Thaiñ Sohra nang ta un pen internet ki babun ki jaka jongok kai perthei ki badon ngilai keren ru ba om dei ban develop tang ya ka highway Nrei ban develop ru ya ki rural areas kum ka Thaiñ dañ talent ngile keren ru ya ka jing sniu jong ka surok balik support dañ talent ngile keren ru ya ki tourist spot ki badan ha ki Thaiñ mau saho ki badan ha ki Thaiñ light lendop mau kuma ba nakaliang ka sarkar menta kala ong ba simista ula ai ka assurance ngi ba ngin develop namar ba kadon ka pisa kum ba nyau spa krur tang ha bede ba ka tourism ka bamut nakani maximum on invest ha ka Thaiñ Sohra ba udah kwa ba ka Sohra kan long ka way na ki tourist destination ki ba internet tam ha ka state hibar ka way ngi sung tanat ya kani ka kubor kum ki Khlieh Nongsynshar ba ni thu ki pai ba ngar kum nong mi khmat ba ni thu ki pai ba kani ka long ka jing thmu na ka liang ka sarkar ban develop ya ka yo ka kot jong ki pai ba jong ka Thaiñ hibar ka way